Kuli pi baru asisian kepada subay pi shkani ka video ni khlimat ngai pi dan hapdeng kamet ke bakoj bakhya musak bakhlan te hakani khlimat ngakwa ban IP khniat ini ke video ba kata kalong ba bengi ni smooth khu lang bengi ni smooth khu shai ya ka jinglong jingman juni covid-19 ba kata kalong ba kani ke jinglong jung ni u khnyang jipang i hadu menta bat kani ke baja pertai hadu menta kam pat kut bat kandang don bat kandang ni katu kat ni bat Kaba Kham maru ba badang Kham Shyrkhei ru kandang jana ni syakmat lada ni le torti balada ngim nyokor ye kita jing betha la kalong bami nak yang sarkar ni dong kisnong ki jongi khnang bala panya dai ngi nu ni khyang jingpang ni covid-19 ko bakalong mentamo ti wud menta bangini su thu lang ya ka jinglong jungman jun covid-19 ngan ye thu ipi shapang utaw ka Spanish flu bon ba kita ki jingpang hakani ka perthai kilawan lap khamtam lili hakani ka spasnam bakhat khandai ni ka bladat ba ki dan ki jingpang ki bajat pau ki jat ki balawan ja hakani ka spasnam bladat but kawai ni kita kebal ya seriam bakani ka jingpang covid-19 ko makalong menta kadi kita ka Spanish flu tikani Spanish flu kadi ka jingpang ka ba ya seriam ha ba ka ya day ha ka ba kumring penihar musim ka ba kata jingring penihar musim ka kumbakalong menta ni covid-19 kumta kumju kani ka flu kata ka Spanish flu ru kalong kumta kumju mo kani ka jingpang kala sedang ha u snap kha khnai spa khat pra ha ki benai March but ki kes ki ban ningkong ki balas dang ban mi ban pau sabar kade hakiwi ni kita ki kam hapo Kansas sang tepo Amerika but kade kalau ja haki por ba dang ban kut ke thma ba ban ningkong but ki babun ki ni jingpang ki balawan ra ki bri bon ra ini jingpang ni ke jing ya sapriang jung ni jingpang ka bun hi ki de na ki sipai ki balawan pain ki thma ki jongki le ni ki bala lech ki ying sem ki jongki ki dikini ki bon ra hakikam but mla bantip tikna mla bantip shai hiru wala ki khot tik Spanish flu re mla bantip tikna ba kami nei kita ka jingpang la khot ka Spanish flu nomor ba ki bala pin bana khubor pat ba ningkong ye spang ni khunyang jingpang halor ka jing sapreng ni khunyang jingpang ki dei kita ki nong tho khubor na po Spain na ta ka daw lakhot ya kani ka jingpang Spanish flu tin rail kami nang no 4 shy ki don ki bawang bakade na France bat kum ta ter tin rail ya ka bangingin shu don ke bangi don ka man shu ye tip pat ba ni ka long ba kade ki jingpang ka basdang nakwi ki jaka kum ba kasdang ni covid-19 ba ka sapreng keleng ka perthai kat hado ba kalakta ya ki san phau klur ngut ki breu keleng ka perthai ba ki don ko ba ar klur ngut ki breu ki bala khlap no ta u nakata ka khlam kata ka Spanish flu te bat pat don dawai ru to vaccine u bagi kumangi ngi ap menta u to vaccine u hakata ka por 4 don te bat day tat hadu ka khat khandai spa usnam ka khandai spa sau pho ba ka Amerika ka sedang man i kita ki vaccine kita ki dawai ki balas sedang man mi da menta juta ka flu kamud hadin ko ma ar pho usnam kinthi umi to vaccine te bat hadin jong kata ki sedang ban mi pat ki sedang ban permi pat bagi dawai ki baki nget baki la ban yeng yele ko mi kita ki jingpang tenri kum ba kalong hi shai ba ki jing yele ki long yesrim ha ko mangi yele menta kum ni ha kita ki poru ki ha bandeng ki mask ha bandeng ha banle te social distancing la khang lut kita ki jaka pat ba ye ki yeng mani kita ki jakale kai la kalong ki stadium le ni la kalong ki jingi kendu pat ba la kalong ki school ki college bat kum ta termo te kita ki diki ki ba la ja ha ko to kapor bat ru kumju hi ngange ba ka perthai ka phai khmat shakatu ba menshwa bala ja menshwa nakata ka daw ka le ikini social distancing ba ka le kita ki bandeng mas bat ki wei kumba kalong mentahang ni covid-19 ka sarkar kum ka WHO ka bapet ka kwat ka khya kaling perthai ka batai ru ya kata ba de banle namar ba ngange ba ka de ka ba lala ban yo Jinghikai na kata ka Spanish flu pelaja ka khnai spa kharphara te kani ka Spanish flu kala ne kumno shisnem me ye te bat kata ka jingne kamlong ka bashu khi ka jingpang na ta ka shune be ter kum to
Hakajing sisa hapor baka sedang kani Spanish flu ka sedang hapor kani Spanish flu ka sedang kalakio hoi tenri lala bante lakam bakalahir jing sha katu kani kalahir hagi benai September Oktober how to snem ka kanai pakar pra kalahir ti Henry hadin kata hauta hakatalang juk haknais pa khatra kala kiu stat biang sasisian makarni ku jingkiu hakani kapor hakata kapor juk kata katalang juk haknais pa khatra kala kham Shyrkhei susu bannya kata kabajia ka kasdang ningkong mo ti ngangan bu hani ni kedur bakata kani ni kedur kani ka bah pedeng ka thau ka peni ya phi ba ka jingkiu ka kiu stat bah ya kata ka benta ka bah pedeng ka kata ka benta ka baar ni ka jing at pelung ka baar ni kata ka second wave ka bangangit bun pedeng jo phi sngo kita ka jing ya keren ba ka bamud hapor bas dang ning kong kadang dei tang kata ka jing at pelung ibarit mo ibarit ibadang kata dang katu kan ni menta ko makalong menta ha ka pertei borok ko wei ki bri kla syakta unu kenyang jibang kilakon menta ka sau pralak ngut tam tibat kidan ki bala khlat ru kidan ko malailak tam bagi bedang don hapo jing syak sumar ki don kuma arfu kralak tam mo te kini ki nomor ki pair ho na ko ikedas ko wait tenre ka kini nomor ki long ki bang syo ai kelum ipi tenre kini kidai kita ki baja hakata ka first wave lani kata ka jing at pelung ka baningkong te kata ka second wave pat lanu ka ja kuma ka ja hang ni hapo jong kata ka jong Spanish flu wat ya kani COVID-19 ru kala banja kata ka Spanish ka mahmela kala banja kata ka wave ke baar ni kan jingat pelung ke baar lanu kan jaya kata 4 tip bat hadu kat nu kan Shyrkhei ke jaya kata 4 tip tenrei ku makalong hi menta kidan ki katu kat ni ki ri jong ke perthei ki bala syakhta hakata ka second wave ni kan jingat pelung ke baar ke bamut ladap jia sisien kalahir no menta kala jana sa sisien ti kawai ni kita ki daulenong ki badan po Japan ke Hokkaido island mo ke badan po Japan ti laong ba kani kadi kawai ni kita ki jaka ki ba hajing sa kalahir ba kata ka jing pang tenre menta kasdang ban kiu sendat kat hadu be ki lahab ban khang biang sa sisien nomor ba kelas dang 1 kata ka second wave te ba om tang hang thien ri kedon ro po Singapore kalong kumju Singapore jing sha hitu ki banai beladap ti tayo ki banai beladap laong ba kala pau bahasa khmat banong ban la pentela kam re kala kiu biang sementara kelas dang ban peni biang ti restriction bagi ta ki jing khang kidan ki katu kan itli kiri jong pertai kelas dang ban mi khmat ban pelat no ti lockdown ti nak jing pe jong asimet ngamla banong la hadu kanu kalong ke ba songsir ni kalong ke ba sngan ban le kumta namar kadai hapdeng ge kadai hapo jing penia ci sarkar ang the te henrei kumba kalong hi lada kanu ka ri lada kanu ka jilla lada kam shimkhia ya kita jing pelat ki jong kali ti ban pelat pat ba ti jing pelat pat ba la kalong ki school ki college ni ki jaka pat ba hi lada kam shimkhia ya kita jing ki kendon ki ban perking kan bu jing hi ya ka July ya ka jaka ki blang salang ba ya katu ko ri hi bro ko wei nomor ba kata ka second wave kan num jungai ba kan long kai ba Shyrkhei bat ka bama ya ki pat ba nong snong jong tu jaka ti kan kum ka kawai ni kita ki kawai ki historian jok Alberta University ka Susan Smith ka bala ai kawai ni ki jing tho ngan sambu ite ki link bro khat hapo jong ni ka video mo phiru phila ban puli be phin sung thu sai ti ka kala tho ashphang kita ki jing jia hakata ka Spanish flu bat ki Jinghikai ki ba ni yo na Spanish flu mo kawai ni kita ki Jinghikai ka ba kanik Susan Smith kala kado ba ka perthai ka yo kita Jinghikai na kata ka Spanish flu kalong ba hakido ki por kinong yalam kilami bat kidon kinong yalam ru ki bala jano namar ba kadai ke jing start ke jong ki kumno bikila ban yalam i pat ba kumno kila ban yalam ya ki breu hakaban ai kita ki jing tip ki babnya kumno bikila ban pensung thu ban pensha yu pat lang khnang bala ban yeng yele yu tau nyang jing pang ha ka to por ke jing yalam hi ke ba start ke ba sha jing kita ki nong yalam ka penlong ya kanu ke ri kanu ke jela ban lat ni kita ki jing ma ki ba khrag ba Shyrkhei ki ba kita ki jing pang ki wan lam nalor kan Spanish flu ki bon ba hamo ki jing pang ki ba aja kan ki spas nem ka baladap tindai ka wini kita ki jing pang kita ka bubonic kata Kham bubonic di hapor ba ka ja hang ti po Chinatown po San Francisco wini te ki nong yalam jong kati jaka loong ba umsim la pedang ya kata ka jing pang ba ka don hapo kata ka jing hapo kata ilaka ka jong hadu arsnem
nomor beli uting bayo kata kayo kakot nak kata kada umshim la pediang pai ba bakum kita kerja jingpang kum ta kerja Kham kedon hakata kerja ka ti henry hadin pat ontau la pediang ya ka kesimpor hadu sausnya menrat dingkong ya kata Kham nak kata kerja ka ti kani kap kasai kedar balada kam bet kam renti kerukam yalam lada kam bet kam renti kata kerukam pensyai kan bu jinge ya ki imlang salang kan bu jinge ke jela bat kerihi brokwe tenre hapo ke jinge lam bastat pat jong kini ki nongilam ki katu kani ki nongilam pat jong kiri ke perthai kan kapelat ki babun na ki jing sosi ki bakrau kan don ru pat ke jing ya trelang jong ki pat ba ki ba ka pensung thu yu pat ba pleng kani kadi ke jingpang ka ngimla ban le hi daladi ngimla ban le hi wat tang shimet ru ne kadi jingi trelang kum ka yeng kesem jingi trelang kum ka snong ka tha jingi trelang bat ka sarkar bat ka jela bat ka rihi brok away bat de tang jingi sthu jingmut ka ba la ban pelaj ingi shashiliang te nalor jong kita jong kata Jinghikai kadan ru kani ka ba mi nak Spanish flu ba kata ka long ba kadi jing keno iwe pat kejing keno kabamut kejing keno ka baide kejing iper jat benriu ka baide kejing keno kawai keri kawai pat ha ka mau mane kata Spanish flu kamut bakade ka bami na po Spain ri kade ka ba ki nong tho khubor ki baningkong ki bapeni ki bapen bana pat ba spang ni kejing pang kade na po Spain tenre la khod ka Spanish flu de na takada unre nangnu kami shai tim te kumbakalong pat menta bu COVID-19 kani ke jingpang COVID-19 kami na China bat ki babun man ta ki ri ke perthai khamtam lele bai dei bat ka America ka kdo khti be ke China ba ka ke China ba wanra bat ki bun ki brishimet ru ki ba kdo khti bat ba ong ba ka dei ke jing le butu ju China ba ka wanra khnang yuta kum to atiar ban penyap lu ki brio ban penduna khnang ba maka kan mi kum di super power tinrei kadai tang kapor hi balak ban batai shai hi borok khaj manu badai manu balai tinrei kum bakalong hi ya mentang bun ki breu ki sedang man kedokti ngale wi video log stigmatization lightly video ki dan subha ban ban pe bengin suthu kumnu ka kata kajing pe mat dong iwi tenre om tang ha ka bai de hang ni hapo dong hasnong jongi enre ha hang te wat hapo ka politics ru ka dan kajing kedokti ka ba Shyrkhei na ka bai krish ka bai pat ba kala kan hadu ba kala ban jaru ka jing imsnam kala ban jaru ki thma bat ki wi ru tenre kita ki baru kimlong ki ba mentoy na beta kanu keri na beta kanu ke jela banong ban yeng yele kawai ke jat menriu ya kawai pat ke jing pek ben lakala banong ke jing pek ben no ya ki Chinese na ke jing pek ben no yanu ki badai na po Asia bat kum ta termo te kani kamla ban penlong yangi kum ke perthai ban yeng yele uni uknya Jepang ti henrei hajaka bingila ban yeng yele kala ban pentron chuchu manengi perkhat mu phila da hangni shiliang ngi rang yele itu COVID-19 hani shiliang ban ngin yele kawai jemri kawai pan bat kan ta kan pentron shibun bat kabasa hi yamentahi kalong ba kabangihap ban ye telun mentan nomor 4 dan tu vaksin kabangihap ban ye telun kum ki imlang salang menta kalong mai ban ai ke jing sumar ling ba ki nos ki doktor ki jongi ki hospital ki jaka jing sumar khnang ba kita ki bayo ini jingpang ai no ki takamet ke bakoi ki bakhya bakin la dala mu ka tin pareng ban boost ki tak immunity ki jongi la ni ban pen khlang ki tak long rnieng ki jongi takamet ka phat jongi biki ki la ban yeng yele ita ki bayo pang ki la ban yeng yele da kamet jong ladi ki la ban yeng yele itu khnyang jingpang ubala ban dan kamet ki jongi ti kata ka ditang ka wi ki kala bala ban yeng yele ni COVID-19 ku makalong metahan re banong ban pen khir ka thmalan dia bakno yinu dar ba shuti maknai ka telong nang nu umi to COVID-19 ru kanum la ban penlong satya yangi bingin la ban yeng yele yu tau COVID-19 mo hoi kalong badan kami ngin tip nang nu umi khna bingila masung thu ban sna dawai ba kum da ter re bale ba penmi kumnu ki penmi ba kita ter kilong ki jing pusan ki bala man wan ra tang ki jing ya pher jat ban riu hapadeng jongi te kani kadi kawin kita Jinghikai bakata Spanish flu ka aimo hakabai dei pat bakani second wave mala kedo ne ka second wave hi ladang ipek langi pas ni ka Spanish flu kalong ka bajur te ki katno teli kita ki wave lani kita kanu teli kita jingat khulung jong kita ka jing kheju tok nyang jing pang kanu teli kan jia hakawai ki jing pang mla benong ka shong ka jing jerong jong ka jing jerong
jong tak yang Jepang ke bomot hadu kat nu une ha ke perthei lada une Islam ke bomot tai jingat pelung kin khi shike ke bomot kala ban khi menta nanta kan jano nanta kala ban khi biang khamadin nanta kan jano kala ban khi biang kunta termo ti balik ngang ngabatai fish pangkini hi borok nang bangingin sngu thu lang ba uni yang jingpang we hi bingi ong ba menta shubu ladaka gejala ka jingi kalong om dan chu kita gi brio ki bayo pang mo ba kani ka jela jingi kala like dun kita bayo pang ban nang tangi sedang men shim sting no bangin mi no ki jaka pai ba mi sedang ban le no ki kam ki jingi harukom balong normal kumajulong menchua kata kan bu jing nomor babalai kumba kalong ngatang Spanish flu kala banja yang sasisin bat habaja kanum kata tangi ta kalor yang ta kamet kapat ni ka kot ke khian ni kala pan kata ru ka yo ka kot ke jong ki babun om tang ka yo ka kot ni wat ka puli puthi bat kala pan kata lut ya kani ka pating ben riu ban wan wat ki khun kiti le ni kita ki baret ki jong iru kala pan kata ru ikini ki ban wan tinrei kumba kalong hi pan nganget babun pen jong ni shai ni tip bau ni yang jingpang hadu mata mane udang don hadu mata udang don hapring jongi udang don hakani ka perthei bat ka bala ban ya da yangi nuni yang jingpang ka dei be tang da bengi bur renti kita ki jing patha jong sarkar la ka wei ka pors ka wei pan ti kini ki second wave lanu ka ja mpala ban tem mpala banong kumnu ka jaru mpala banong bat hadu kat nu kan Shyrkhei ru ya kata mpala banong hre kan jing Shyrkhei hi kala ban ja la da ngi shim sting ti kini ki jingat phlung na ka wei sha ka wei pat kala ban pher kala ban long ba hapor basdang ningkong kabun haka basdang baar jingat phlung ka baar kala ban duna no ru khndian tin rei la da kalong kumnu ru ngi kumkiriu pat ba ni don kam ban suthu ni don kam ban shai ba uniu yang jimbang udang don bala da ngi shim sting kan long ke ba ma yangi ba ka ba Shyrkhei kan dang ap yangi hahmat tinrei da kan jingi trelang ke jongi da jingi trelang bat sarkar bat ka imlang salang ba snong thap ke ying sem da babur rinti kita jing batha jong sarkar wi sing skwai pat kan perlat ni kita jing susi ke ba khrau ba babun ba ki bala banja na ka daw jong kan pandemic ni na ka daw jong kan ka khlam ka bala sari ka pertehi bro ko wi hadu menta kay ba ka ban pelong yaki ba kasdang pat sa kata ka second wave ta ka jingar pelung ba ar ba Kham Shyrkhei bannya ka baningkong kalong ba namar kita sudap ja ni thma ba ka baningkong bat ka jingdu no jing em ba ka jingdu no jongki ki hak em lang salang ka pendiau mensim ki bat hadin ka jalili sakata ka jingpang kala shinno e ka jingsuk na ka ani ki ying sem ki jongki haki kom ki ba pher bat hadin ba kilai ba kala sedang ban her kimi pat ba kisdang ban ya rung yemi biang da jing kemen kisdang ban yele kemen namar bakila job e thma kisdang mele kemen bakla was dang wan biang ta jing suk bar kuna ter reki kelat pat bai new jingpang udang don hapding jongki par kadai kani ka daw ba penlong yiki bikin yo bikin mat pat ya kata ka khlam ka ba Kham Shyrkhei ha kata ka jingat phlung ka ba ar ni ta ka second wave ha ka to ka por khnai spa khapra ba hadien ka tu bagla ba ta ka jingyap them ka Shyrkhei bha ba kadai hakatu jingat phlung ba ar kad hadu ba kata ka jingyap ka jongki kala Kham Shyrkhei shushu bani kata ka ba layap nani la shakhta haka thma kata ka thma ba ko ningkong bun na pedang jungkiri ka perthei kelas dang ban weng no ite ki lockdown ha ki July ite ki ri jongki ke US ka di gawe ni kini ki danru na pa hapo France bat kum ta termo phila ban i bila ban shai khambania na pipet ki news bat ki we tinrei kini kiri jong perthei kelas dang ban weng no kita kendon ban khang nomor ba ke jing kendu jinge ke jongki kalong ba kaliang ka kot kaliang kayo ka kot nomor ba kiting ba yo ba kani ka pandemic kini ke jingpang kan sarlut ya kayo ka kot ke jongki ba kinum la ban ki khli shu kaliang kayo ka kot nomor ba ki babun kelas dang ban du kam hapo UK dang yo kubor dang kani ki khniat kenta kalong ba kidan kumba ar million tamngut ki brio ki bala du kam no hati ke jaka hati ka keri bat nganget ba kani ke jaru wat keri ke jongi ke jaru kiri ba pher bat kani ke bu jinge kiri perthei ban chukhang sa ya ka snong ka thau ban chukhang sa kita ki jaka pa ba ban chukhang sa ki yo ki hat ke jongki nomor bala da khang hi kayo ka kot kan hiar bat da ka yo ka kot kan hiar kan Shyrkhei bha ban khikhli biang pat hadin habut
Ti ngiyo i menta de nak ni ka daw ngi i menta ba haki jela ki jongi ngi i menta ki district ba per ni sedang ban mi syahmat sedang ban mi pa ba no ban tre ban kta ti hoi kayo ka kot ka long ka ba kongsan henre ka kot ka kya ka long ka ba kham kongsan nak ta ka daw ki bor district ki bor jong sarkar na ka we ka por ka we pat ban hangi hari jela ngiru ki le ban batai phi ha ba phile kre phi ban le kumno ha phi don ki ling kha phi ban le kumno ha ki office phi ban le kumno ha ki ying sem jong phi ban le kumno bat kita ki kendon ki ki bo na ko sing ko we pan ba khanang ba ngi la ban lai nyu to khanyang jingpang na mar hadu mentahi nanong ipi lada du makana kita ki brio ki bayo inu jingpang hakani ki jela jingi lada umdan chu makana ru uta ka jing wan rung jung ta coronavirus ni covid-19 kadang don be ka chance ni kadang don be ka la wan rung ki jela jongi kadang don be ka chance ko ban wan rung be kini ki dong snong jongi kuma ka ja bo tripura kini ki khniat tayo ki balada te bat kini ki baro kap ka pani sha yengi pi ka Tripura la dala chong ni kala ja ka second wave normally ka first wave ka ja ka hapon ka sedang kami tangkumba arngut ti henrei pat ka ja biang pat sasisian pat marsin ja pat nagitu sipai bat ki wi ki badang ja mantan ko ki sports wi pi kata ki news ki baper bat kata kalau mentali kala poi hadu ko masis pa nyu pulangut bila sakta kani di report ko ka Ministry of Health and Family Welfare mo kidan hoy ko masis pa kan rewot na kita kila yok hiano tenri pisngu thu pat ki jing kta jung ni covid-19 ki jing kta jung ta ki jing pang baga bamot hapor bas dang ningkong kala ban la ban bante la kam henri da mla ban sim khia pat kan hair wood pakan kiu wood kata jingat pelung bat kan bu jinge gi bubun ti bat ya kani ngakwa ban bu ya jing kerpat panga bu ya jing la banong no ko mata kenja warning ya ka jelahi bro ko we gi we pi we na bring jong pi ba pek ba ngim dei ban sim sting la da ngi sim sting kata ka second wave ni ka jingat pelung ka baar kala ban ja ka kidong kisnong jing war ka jela ga jong ngiru ba la da ja kan nong ke gi basmusi but kan Shyrkhei ba namar ba ko makalong menta gi bring lahi sedang ban mi pa ba bala da ngim sim khia hi shimet ngim sim khia hi kum kidong kisnong kum ka imlang salang kan jinjar bhai ngi binte la kam da kawan biang kasin ka baar ti nganget bakani ki video kan long ka jing mentoy phi ti to kuman chipun kut mo ya tak Spanish flu kumnu kata Spanish flu ka kut ka jano husnam khaknais pa khat khandai khaknais pa khat khandai kasdang khaknais pa khat phra ka kut no khat khandais pa khat khandai dengan bulu kita kiling baro khoi hapo joni ka video khna ma phi phila ban sungthu ban let chi kita kiling ma phin la da phila ban puli khna ma phin yo gi sakhi gi basai halor jong kani mo tenrei kumnu ba kani Spanish flu ka kut ka long ba bun kita gi break ba yo inu jingpang ki khlat no but kita ki wei pat ki bam khlat kamet ka jong ki kalalong satar no but kala lalong no kumba kamet jong ki ka bam du no ita ka jingpang hakamet ka jong ki but they kumta ba kata ka Spanish flu kala kut ti hadu kanu butau covid-19 we serim buat kata Spanish flu ban sujahi kumtar umpala bantip ti henry ka dondu ta ka jingikran halor kata ka herd immunity kata ngasale hui pa video ban batai pi shphang kata ti henry kum kita ki jing wat bania menta ka ki region ka perthei ki dang wat bania ba khnang ban la ban smuthu kumnu ka treikam kumnu tau covid-19 utreikam hakamet ki jong brio bat kumnu la ban ai jing sumar ba kumnu ru la ban pendu jat yau tau khnyang jingpang de ki rukom ki bopher la nyu tau vaccine ru kumju te nganget kani ka video ka long ka jing bantoy nam ta ka jong phi ba phila shai ke ka banga nga patai hakani khlimat hangni dakba ya pek be nu jori ta Spanish flu bla dam ti henry kumangan chupen kut hani ka long ba kumangan chupen kut hani ka long ba ngimlong thamai shu bat kani ka bakini ki jat jingpang kani ka perthai uni covid-19 ru umdei hiru kamdei hiru ka khlam ka banikong bat la banlong ru kamdei ru ka khlam ka bakhadu kila ban nang ja susu nang ni shakhmaru ya kata ngimla bantip te kapor kan sabatai tenrei masngu ban pertu ki temen ki kro jongi bikini kita ki briu satar ki bala la ban im kani kespas nem makhat khandai bat bikidang yo I hadu menta mane bengi dang yo banya keren banya slok bat ki hadu menta mane namar kini ki la ya ling ma ki Shyrkhei ba nadu tak Spanish flu nadu ka thma ba ka beningkong ka baar bat jingpang ki harukom ki bala jah ni kespas nem makhat khandai bala dam te bat hadu menta mane yo banya shong ya khana bat ki banya slok bat ki
Ti bat kani kadi ban ai men sim yang i bangi ngila ban jam sa prang ban ngila ban jam sa siliang ban ngila ban yengile kita jinge ki bajia hapdeng jong kani ka pateng ka bamenta ban ngila ban jam sa khmat ban ngila ban yengile ini ki jinge bat ki banangwan ru kumju ti dak ba pek ya kita ki bajah pa history dak ba nang kada ba snguturu ya kita ki bajah hakite ki sngi ki banai ki snam ki baladam te ba kumno bingin nang ban jam pat shakhman kum gajat ban riu kum ite ki ban riu basa ni pertai ngi long ki briu ka jing sha ki ba ngila big banim ara ka ja kanu jing eru blei ul ai ngi kata ka sap kata ka rukom long ka bangi ngila ban im bingila ban yeng yele ki jing bingila ban jam si siliang na kanu jing eru bat ngange ba iwei na pedeng jongi ru ngila ban le kum ta ba ka de tang ka jing yetre lang jongi kum ki lang salang ka jing yetre lang ka jongi kum ka jela bat ka ri hi bro kowe ti hadu bingin isem biang pat ba phi hakoi bat ka pod de ki bagi video kerteng jonga di Fernan Rani bakani di channel jonga Code Freeman nai subscribe na kapor but pila ban ya share ru ini video banlong jing mentoi ru nabda jong kiwei ini trai lang gajat ban riu blay undan ringkat bat phi kublay shibon